ka Jingpule na ka shiti banengkong uya ones bakuwet kal nong ba ar ka khot ka ba ar khandai adu kal nong ba lai ka de khot ka banengkong adu ba henrio la da pite ba blai ulong ba hok ti phila man skos kham ba ya u no bale hok la kha na u ha pet ka jing e ka ba kum no pau ul ai hangi hadu ba en da khot yang ni ki khon blai bat ni da long ru kum ta ka daw balai ba ka perthei kami thu yang ni ka long na mar ba kam sham lai thu yo blai ko ba ye e ni long man ta ki khon blai kam pat pau nin salong kum e henry ni tep ba enda uan pau nin salong kum ma u namar nin siyo iya u kum ba long shisha ba jaru ba karmen kum ta ha u upen kho yala de kum ba ma u hi u long u ba kho jaru ba le e ka pop upen khenya ka an ka pop ka long ka jing pen kheny an phitip ba u la pau ban weng no e ki pop bat ha u don pop e kat uba yai sa ha u le pop kat uba le pop paju i u lem ne u i thu ya u kak tien jong utrai kasama khandai pu pra na bakut shabakut ka perthei kile i ya ka jing pen em u blai juni torwai ka jing roi ba thamai ha utrai na ba u la le ki kam ba phla ka ti ka mon jong u bat ki sang ti ba khu jong u kilawan lam ya ka jing pen em na bakut shabakut ka perthei kile i ya ka jing pen em u blai jungi na bakut shabakut ka perthei kile i ya ka jing pen em u blai jungi to risa jam ha utrai ko perthei baro tokan hoi da ka jing roi ka bakmen bat torwai ya ka jing ro jampi na bakut shabakut ka perthei kilayu i ya ka jing pen em ublei jongi terwai kisam hau trai da ka dui tara bat ka jing kan o sor jing ruai da ki tu roi bat ka jing sawa karon sing tori saja makhamat us em utrai na bakut shabakut ka perthei kilayu i ya ka jing pen em ublei jongi ka Jingpule na gospel bakho kat ko mu yo honest kala nang ga baning kong kad khat ka ba ar khandai ru balai pusau ha hasni ka babot yo honest le i bau jisu wan shau bad ulaong hakmi ukhon lang bro chong ublei bakit no ik pop ka sang jong ka perthei de yo ne bangala ong hadien jonga onwan ubriu ba kham khrau ban yanga naba ula long haswa jonga nga ngam sham lai thu yu henry na ka bancha kani ngalawan mat pen baptist da ka ba endup pen itu yu ha Israel bad u yones ula ai ka saki ngalai yu men sim mau hiar na beneng kum ka paru bad usa halor chung u nga ngam sham lai thu yu henry uta wala pha nga ban pen baptist da ka ula ong hanga uta hauba pilio iyo mensim bo hiar bat usa udai uta ken uba pen baptist do mensim bakhoin bat ngalai i bat ngayeng sakhi baune ulong ukhon jong ublai ka gospel jong utrai